Kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Na ka jingwan ki jingja ki bakta bha ya ka imlang salang kenthop ya ka jingsha thombor ka jingsha nyon ben ka jingsha le beijon ki jingya sho ya dan ki jingsha penyap klep jong ki brio bat ki we ki kampoman ki baja na ka por sa ka por halor kini ki aka uba Albert maring ubde we na kirang ba ubajukran ya ka khya ka shon jong ka imlang salang menta sesisian kala pelong yu ban mi biang ban keren halor kani kaman kabalak ta bahaya ka song suk song san jong ka imlang ka salang ulak pen pau ya kani kaman da ka boong bakani ka jinglong jingman hakini gisngi kala ta shisha ya ka jaj beriu kabalak sedang bendap da ki jing sniu kat shabapai kat banang mi kisngi dap tan ki jing ma jing sir ki jing penting pen smik haka imlang ka salang omdan syuk kata ka jing ya buram para beriu kamen sim jing atip lam kala nang duk kat banang mi kisni tang ki jing ma ki jing sir ki kam pentrim ki kam batbar rakbar thambar ya ki kenthai khna tang ki jing ya penyap klep ki jing ya keput bamdan syu kata kamen sim jing ya map para beriu omdan jing singan syu haduk kalek kawan kayat kayang kai kane bat nai kami kabakum kane haka imlang kasalang jumi larung da kamen sim ksut ka bisni ka sarong ka nut ka khwan man toy simat kamen sim arsap kamen sim lalat ka jingkwa arha ngi kim man sim ngim don jing suk man sim ngim long palai haka jingmut jing perkhat kamen sim yarap lam perkhat lam yikiwai kam don suk tang ki jing ya ben jing ya that iwai ya iwai pat bat ka jing yu roi ka jing kini no ya ka hok jong ki wei kini ki daw ki ba long mau jen thut ki ba khanglat ya ka chong suk chong san ha ka long briu ka man briu bat ka imlang ka salang kini ki dai ki kam jong ki riudum ki riu khlau bat ki riu transnam ha ka ba ngikum ka imlang ka salang ngimla ban pediang dalilai kijing ya shot ya dak kijing berngam bersit bat kijing ya keput kin omwan ra jing bha lano ngidon kam ban im ha ka sukasan le no ai kata ka spa ka phau kijing nang kijing start kijing don jing em jingi ka renyang ka renyot kedur kadar kebor kesor ke mangingi don ladang ngim don ya kata ka mensim jing ya tiplam para beriu kabomut kajing ya buram kajing ya map bat kajing ya ik ngim dai ban sung thu bakla ha bakran sapang kajing ik kam samut tang kata kajing ya ik samla sijur kenthai senram ha ka ba u senrang ik ya ka kenthai lane ka kenthai ka ik ya u senrang ha badon kajing ik hangta ka don kajing suk bat kawanra barabar ya usok jong kajing job bat kajing bha hakil yang barok haka imlang kasalang kum kibriu ngin nemla ban biang lut ngidon sibun kilat kitam kiduna haka jing imbriu bat ngin nemla hiru ban pensung palut ya barok ngi kum kibriu kedon ka kentin ka boong lada phimla ban yarap ikiwei handrai wat penmong yiki kai ke bangamut benong hang ne kalong ha ka jing imbriu jingi ngin namla ban yarap da ka pisa ka tengka ne da kitiar gitar handrai kai ke bangila benle kalong bangin don kata ka jing buram kata ka mensim jing ya tiplam para briu bangin buram ya kiwei ya ka jing im jong kiwei khnang ba kiwei kin buram ini ba kendon kata ka suk kesan haki imlang salang kadai ka kamram jungi iwai pa iwai bangin don kata karkom perkhat bat karkom im kabaya dai dur bat ka imlang ka salang bangin long barabar kibriu ki bawan wanra jing bha hagi imlang ka salang
Ha kano ka jaka ka ba ni shong ni sa